Komisi Benta ban penram ya ka jingle jong ki pulet ka West Khasi Hills District ban tiet pen mensaw yi khot ke HYC kat ba kidang pen sngoy ki khandai tili ki mat jingdawat ka safe new trap mission hau menteri rangba ka jala ha ka jingle ban pri ka block bathamai jong ka ramrai ha ka khandai tare unai wing arajar puar ka HYC menta ka sngi ka shpau tare unai wing arajar puar kala pen pau ka jing persha ha umot kyang nang ba badon mar persha bat ka civil hospital. Haka nega jing penram ka HYC kala thmu banya chaduk secretariat Hendrai namar ka jing penjari no ya ka 144 CRPC dagi bor penya jang district kila supun long no da ka jingyat pat ba nau mot kyang nang ba hadu ka jaka badan ki mau benna ki badan mar persya bat ka state central library nakalyang jang ki pulet kila persyang ban khanglat ya ka nega jing thmu ki dukhat ka HYC ban lectur Hendrai namar ba ki dukhat ka HYC kila pen pa ba kinya tang hadu ka jaka badan ki mau benna kumta ki pulet bat ki magister kila sya ba kinyat Nakaliang ki pulet wot hadin bagi lasya yang dikot ke HYC ban lej hadu ka jaka badan ki mau berna kila mare bran daga jing temu ban khang lenti lada ki yat palat naga jaka badan umau berna. Uba roy ku parsen ram habakran ula ong nin kasgi ki sngur tho shai ba kim im shu ha ka ri sen shar pat ba ha ka jala meglaya hapok ka jingalam ka sarkar ka lam khamat daga National People's Party. MDA government! No, no! MDA government! No, no! LPP! No, no! LPP! No, no! ILP! Lapan April, David Kemp! David Kemp! David Kemp! Lapan April, David Kemp! David Kemp! David Kemp! David Kemp! Lapan April, David Kemp! David Kemp! David Kemp! MOU, Bailey Dini Van Penbet! MOU, Bailey Dini Van Penbet! Ano yung what? Bailey Dini Van Penbet! MOU di buat kum kadak kajing penrem ya kajing le jong ki pulit bat ki bor magistrate jong West Khasi Hills District menin kesengi hapok ramrai akaba ya ki khot ki jongi ki balet ban penpau ban dawa ya ki hok ki bekerpang jong kajat benriu ya ki mat ki jura ya kabangi ngi labu hapok katuk ka safe new trap mission ban let ban ra ya ki kot da ki jing tho haringkat ki lama jong kaseng ban yeng hakat lenti ka ba chief minister konrak sangma unyat ban penkan mau ya ya ki khandai tli ki mat ki bangi kum ka kenhon ngi bu ahmad jong ka sarkar ban keli jing keli ayu ba kani ka sarkar habo ka jingalam jong konrak sangma ulale dai sngosi banong ba kari senchar pat ba ka bangi ngi ong kata ka demokrasi hang ni apo India ba kumju ro kani ka jala ka jongi menen ka sngi ni sngo thu shai balik si ngim im syu hakata gari senchar pat ba hapo kajingalam jong ni sarkar NPP ngiyoi ba hakapor ba kasnai kani sarkar ka ai kerteng kata ka Meghalaya Democratic Alliance reki kam ki ba maki kile lada phi phaidin yakinong hikai ki bawan mandawai ka hok haringkat ki khun ki kti ki jong ki khlam pen sngo khlam don jing sngo la siat di ki tiergas la pen mensaw la pen sat ki khmat bat kumta ter menen kasngi ngiyoi sakawe pat kakam kabakani ka sarkar kale lengba ki bor ki jongka hakabai ki khot ki jongi ki balat banrai ki plakat ban penkan mau ko ra sangma ki bulet da ka bor ki lakni ye ki kot ki lakni ye ki lama jong kaseng ki khlam ailat ye ki khot jong kaseng tang banra ye ki kot haki jing tho ban pen pau yo CM ye ki mat jing dawa ki jongi kum ka kenhon ki ladon ki khot ki bala mensaw haka jing peni bor namar ki khot ki jongi kim kwa ki pulit kin kni ye ki lama jong kaseng kin kni ye ki kot kumbang ong habang ie hakari senchar pat ba baro ngi doni ka hok ban pen pau hakalenti ka bajai ka jinglet ka jongi jokit khot ki jongi menen hapo ramrai ka dei da kalenti ka bajai nrei kumbang ong ye fi imat ka MDA ka Meghalaya Democratic Alliance hakum ka ni kapor kala kelalong kata ka Meghalaya Dictatorship Alliance hapo ka jingalam jong konrak sangma kamdon syu kata ka senchar pat ba let's say kalau don kata ka senchar don bor jong konrak sangma bat kinong but ki jong u nakaliang jong kaseng nyiwan mentang kasngi hakni ka jaka
hau mot kiang nong ba hapo civil junction bat banyat hau ni mau benar ban penpau ya ka jing penram ya ki pulit ki balale ya kum kini ki kam bat kum juru ban pha ya ka kubur ka basyai sa kanang sarkar bat kum juru sa ka district administration baka section 144 CRPC ka jongpi ka bakhanglat ya ki pat ba nong song snong yang ngi ki sang phalang yang ngi ki khun samla ban mi syakmat ban penpau ban dawa ya hok ka jongi kan nom penting kan nom pensmit yang ngi kani menta ka singi no kadai gadak ban penpau bangim khen ya kata kaan ka papi kiwanra lani pipen bana namar ban yadai la ka jonggari kumbang ka kitin lada ban yadai la ka jonggari lada ban yale ya la ka nak benta ka hok jong la kari lada piken bangi ngi dikinong kinong le bean ngi kloi ban syakot kinong le bean nak benta ka pateng jonggari bakajat ban riu ka jongi ngi kwa ban keren da ka basai syukon rat sangma pakai HYC haringkat bat kiwe bat ki parlok be don lang apo ka safe new trap mission nang ni syakmat ngin nang penjur ya kum kini ki program ki ba fair ku mangilaong ngin nompan permission syu menen gasngi menci sngi ki khot ki jongi ka seng rengba ka education cell ka pani ka permission apo DC office ban pan jingbet banya rally haringkat bat ki khun samla lan ki samla puli ka DC menen kamiat hadu shipo bakhatwe beje ka pentep bakam syak banyak rally namar kadon kata ka section 144 nadu menu bandawa ya hok banyak dak bajajai ngimyo syuk kum kata kalan lada kalong kumta kamut banang ni syakmat apo menthalia pimla syuk ban mi nala ka jong ga yeng kasam ban penpau ya bandawa ki hok ki jong pi namar kani ka sarkar ka bamenta kala pen benai kata ka section 144 borok kuwi ka sor shilong balada pi kwa lada pi lada ngi kwa ban penpau ya ban dawa ngi hap ban pen ken ya kaan bat kumang iong ke HYC kalalong ka bakloi ban mi syakmat ban pen ken ki an lada ngi so thu bakta ka jingmi ka jongi kalong nam ta ban yada ila ka jong gari bat ka jat ben rio bat nang ni syakmat ro ngin nang yai le kum kini ki jat program kat habadon chief minister hang tangin salat naman ngidon ni ka hok ban pen pau ya ki mat jing dawa ki jongi kum ka seng na ka benta kari bat ka jat ben rio ta ka jingwan ka jongi mata singi kare ban penrem ya ki pulit bat ki district magistrate ki badan hapo ramrai menin ki bala pen mensau ya ki khot ki jongi ki bala keni ya ka hok ka jongi na ka benta ban pen pau ya ki jing dawa ki jongi hakari sensyar pat ba tengi ngi condemn bat ngi penram jur ya kontrak sangma ya ka sarkar hi berok kowe berkum jur hi bor pulit bat ki district administration bat nang ni syakmat mengilong kinang nginang penjur syu kum kini ki jing elek ki jongi ya ka bangin nompan permission ban le ye ngin mi be samandan lada ka sarkar ki bor pulit ki kwa ban kem ban pengat kendon yang i compare lada kari bekajat menteri ko em ngi long ki bakloi nam taban phai ladi khnang ban penti kena bekajat menteri ko jongi baka pateng ke banwan kan em suk kan em san bat kan yo kam tam e ki jingya da ki bakarpang kata kari ki jingwan ka jongi manta ka singi ha kani ka jakka